Kublai pi baro shikitup Khubor ka Donbosco Media Network kimat bakong sanmenta ka singi kilong. Let pai u Bishop George Shillong ublay haka step santerik NAITUNG. Blut mi urang kensayele football halimpung ri India nanong kinri. Pinchler bat kintio kamawa bantu shakajing kop kerwat di arm wrestling. But haringkat UMLE let Europe commentary katanat kakwat kakya yaki South League jaka ay jing sumar hamay rang CNRD block. Tugin na paimenta shaki Khubor kibabnya. Haka step perngap jong kasantarik NAITUNG ulo badum ulatap yaga Jylla nyam tura dakajing klat no u Bishop George Mama Lazari kandai pu ars nem karta ubalong u Bishop Baningkong jong ka Jylla nyam tura Meghalaya. U Bishop George ula klat Holy Cross Hospital tura nakajing shitom ban ring minsiam bat nakajing no jong karta jong u. Lakhaya u Bishop George Mama Lazari haka arpulai trik u yayong shiajar khandai spa lai pu ar hakalatur Kerala. Naduk karta badang red ulamat yekijing kentop yekijing do no yaka kami bat ya ukpa jong u. Kajing ya linti jong u shakajing long lingdo kelas dang na Sacred Heart Seminary Punamali Tamil Nadu hakaba ula pendep yakijing pulia jong u nadu usnem shiajar khandai spa sanpo hadu shiajar khandai spa handrupo. Dakamin siem missionary u Bishop Mama Lazari ula ay sngob ha yalade ban shakri ya kipat ublay hakathan shate lammi ngi kari India. Bat lapen kintang ling do ya u house nem shiajar khandai spa handrupo bat lapa ya u hakilum garu kabadan hapo jong ka Archdiocese Shillong Guwahati. Wala kilom garo kudan bon kijing kum kijing pang malaria bat kimrat klau uni uling do ula shakri kum assistant parish priest hatura bat bakmara shwaban long parish priest hadalu house nem shiajar kendai spa hinyopo hakathma penlat luit ya ka Bangladesh house nem shiajar kendai spa hinyopwe uni uling do ula ai jing rap ya ki brio ki bala pet shipor na East Pakistan haka parish jong u hadalu namar ka jingbun ki jingdan kam jong ka balang Catholic hakani ka than bat ka jingyar jong ka jaka ka Vatican kala ide bat kala ibet ban kintiu ya ka balang Catholic hakiri lum garo shaka kerdan jong ka Jylla niam diocese ukpa ba khoj bat ki bahalor ki lapen bana bala kintiu ya ka balang Catholic hakilum garo haka kerdan jong ka Jylla niam diocese Latung ya Reverend Father George Mama Lazari kum u Bishop Baningkong jong kani ka Jylla niam bathamai. Hatura kata hakak pratorik urumpang shihajar kandai spa anyo pukandai. Lapen kintang Bishop ya u hakak khat pratorik uleber shihajar kandai spa anyo pukandai hakak kerta ka bah sau punrus nem. Kum u Bishop ulas dang ya ka kamban kintiyo ya ka Jylla niam tura ulapen he ya ki jaka baladan lupa bat ulas sengru ya ki parish bathamai. Ringkat bat ki school ki convent, ki dispensary, bat ki hostel, hakal leng ki dong bat ki shnong haki luam garo. Kani ka jing tray borba jong u Bishop George kalakin tiyo bat kinting state ya ka jing roy jing pa hakal leng ki district bat ki kindong kinshrat halum garo. Ula khot sngob ha ya ki seng reunium selesin bat ya ki Jesuit ban plie ya ki school rit bat school he ban pin priang ya ka jing nang jing tip haki. Ki Samla bat ki Longdin jong ki jait benre ki basong basa hakilum bat ki them jong kani ka benta ka Meghalaya. Shuk ban kintiu ya ka puli puthi ula kintu ya ki reunium solution bat Jesuit ban plie ki college hatura bat ha William Nagar. Ula te ya ka Holy Cross Hospital house nem shiajar khandai spa khandai pulai ban sumar ya ki papang bashitom. Ula priya ka Rhino Seminity School of Nursing hatura ban pinbyang yakinong tray hakajing sumar sukher yakinong pang hakalengi district jong kilum garo. Ula khot yaki Monfort Brothers ban priya ka jaka sumar ban at bat ai jing hikay nakabenta ki khina ki baduna haka bormet bor perkhat bat ki bamlat ban kren bat ki badu no yaka bor yo sngo ki skor. Wat hadien ba ula shong that no house nem ar hajar hinyo Bishop Mama Lazari ula shong that no nakaket Bishop house nem ar hajar hinyo hadien ba ula tray shitom borba arpu pras nem kum unong sharai ka balang Catholic hakilum garo Henry wala daw ula shong that nakajingkya jong kakam ula imsngi ban penlut yakapor ban sandur yakijing tray bandang pin urlong hakani ka briso awan jong utray
Ulatay bat shna ya ka yengri itingan jong ki phadar bla temen bat bala shong than na ki kam ki ba ukhwat kirteng Caprice Home Hatura. Ka sarkar Meghalaya kala ithu khamat bat nyo kor ya ki mati jong uni urat ba Catholic ubalakin tiyo ya ki pa ba ki lum garo da ka ba pen ko buram ru da ka khus nam patogan sangma bat ka University of Science and Technology Meghalaya klapen ko buram da ka kirdan Doctor of Philosophy house name Shihajar kendai spa kat kendai bulut mi urang kensai samla luat banlam kupar renja na nong kenri ban mi khamat kom uwei ne kinong yele kai football under 17 jong ka Indian Football Federation hakalimpung yele kai ka doba Asia shan uni usam lalut unsemi no na laka shnong ban let pentibet shu haka training ban pen kre ya ka kinhun kari India shakani kalimpung yele kai football jong ka doba Asia ulam ko pa renja unlong uwe hapadeng ki lai phongut ki samla lut besha ajit na kaleng ki jaka kari India haka santarik unai tung lapen long ye ka jingelang khubre kit bok ya uni usam la lut da ki nong ya lam bat ki dekhot jong ka club football hamadan nong kenri haka ni ka jingelang khubre kit bok ladon lang uba Gavin Melim ngap UMLA ka sora ublalong ukong san haka jingtren khubre kit bok uba Gavin ulapan pau ka jingkemen ba usam la lut na nong kendong ula sha ajit ban penjanai shu yala ka sap ka phong ban kiu shaklar jong ka nam ka buram ulakin turu ye ki wei pat ki samla banom thya thai ba banom pinle na e yala ka sap henry ban minot thap ban penjana yala ki sap bakila yo na unong bo nong thau ulakin turu ya uni samla lut ban long ubasngorit ubako ngo bat ubatray shitom haki training ki ba unya kendu hakini kitayo bat ki banai ki bandangwan uban lam ko pa renja ulaile kai football under 17 NAKA club football Maukar Shillong Nagaliang jogo jingkran jogo basay. Hoy nagaliang jogo All India Football Federation. Kelajiet ye yo samla hapo kataka thup. Hapo kita ki life wengut. But kinyo pania lech simbenta katega kyam hangte po Shilnagar. But nagaliang ga jongi ni sim negalat ban ai ga jingkit bok kedruang khamtam na mentang ni kun samla. Bon poi sakataka thup. Bon Shajit bani yo bani simbenta hapo kate ka South Asian Football Federation jongs nem pementa ina yo sngo lingba ka nong country football club association ya ka jingya linti jong uni khun samla losdang ya ka jingya linti napo ka Mokhal Sports Club under 14 bernila yo sngo de shisha ka jingya linti ka jongu kamday kalinti kabasuk rengi sokmen badai lingba ka jingai don mensim ga jongu lingba ka jingai ne ka jongu ban persang man poi sa kata thong balong uklur nagamenta ni ga dong ga thai berkumju naga Jylla bon menta te mabut te ki imcha na ka football te oj ki babon ki klub asor bapau mo oj nga sambun bun ki jing maklah asor mo ngala sya tim na coach ngala sya tim kum la long no kum sel te sya tim tampang hab ngi ya sya te ban poi sa thong hab ngi ya sya hab tres tom kan ba ong ki coach ngam nge daki tim makna ru ngi hab sngap hab nge jing seneng chong i nama i tim de te ba i tim sneu i tim sing ba jing kiwi chong i te tang tai te ngap ban tres tom ya de met ban sim ngap tres tom ni te ngap tres tom ngap do yap i ngap practice man ka step oj ngap la man tang ngap la song dukan men step ngap practice chen met danga song dukan chen met ngap practice men step kunta sar te ai ngok mo play ter kenat ba un play kalat kan ti yang amo ban sia che ta ka first 11 trong ka India team trong under 17 te mang tai sa te kan sim sa te ai isa i na sinong te i presiden jung ni i wala pensul yang amo
ban praktis ban NAKA hi teng ngai kublei siai te ngai kublei ban ya I sarkmen I balak khot yang mo an mokhar I baju ba I yang te ngai kublei ya I sarkmen ya I sarbis na ukernai sarbarem I bala cu khot yang ban la kai subut kom na ukernai teng ngai kublei ya I sarse iba yang mo iba cu ai bai but man kapor bangala kai te Ka Meghalaya Arm Wrestling Association hakasantarik menta ubnai NAITUNG arhajar arpisau kelapen long ya kajing ya konkti harut surak malki point kumshi benta banjet ye kinong yelek kai ki bakin sai ban nitmi ya kari India bat kumju ke Jylla Meghalaya Shakawal Arm Wrestling Championship arhajar arpisau Habaya kren syakilat pathai Khubor u Presiden Kamawa uba Jun Star Kharbuli uloong badan arpun rengut kinong ya konkti ki bajab hak National Arm Wrestling baladap long hakini ki kendiat tayo. Henry napedeng kini ki arpun nyongut kintup ki Grandmaster ki Senior bat Junior kintup shenrang bat kintay bat ki baduna dekot met kinjiet nakani ke jinga konkti kabalong menta kasingi ban shimbenta Shakawal Championship kabanlong hamal jef hari Europe ha ubnai nailar. Habay kren bat kakong Margaret Patau ko na pedeng ki kintay ki bela pau ha ka jinga konkti kalaong bakala pen kre ban kilan met nakabenta ka World Championship bat ka kirmen ru bakan sawan ra ya ka nam bat ka buram ya kari India bat eka Jyllahi. Listen to the referee. Athletes, listen to the referee. Ready go. And the winner is Mr. Pa! Oi! Sividan! Hangnesan! Bay Sharai, Pa, Bay Sharai. Peit mentan Bay Sam kamai. Alex, idai NAKA para kategori. Idai Samla, Bomla, Banyak Snow. Henry idan pat ya kemensi ya babatrang. Banyak kai, ya kini kecil kai. Even second bout was won by Mr. Jylla. Listen to the referee, athletes. Turn. Warning. After Grace ni. Pada saat itu tema. Sejauh ni dah string. After Grace. Grip. Dia. Cok lah try. Kita dah. Cok dia. So ini. After Grace. Jam dah. Grace. Jam dah. Turn. Turn. Turn lah. Yes, that's perfect. Go. Stop. First elbow foul. First elbow foul to Khubor. Jam. Turn. Maaf ya. Warm up wait. Well, ini warning sini fall. Warning ni. Fall. Turn. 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 Knuckle. Ini ni first. Referee. And Wait for. Very quick start fall.
Relax. Banda up down. Magat. Close thumb. Close thumb. Thumb. Banda. Don't pull. Don't press. Don't pull. Don't press. Stop. Pulling. First foul. First foul to Kong Wanda. Another foul. It will be declared a losing game to Kong Wanda for the second bout. Close thumb. Madras. The next athlete to be prepared is Mr. Mai Mai versus Mr. Roy. Kemana nak? Tan. Skip. Commentary badai kami ya katanat ka kuat ka kya jong ka Jylla ka Dr. Mazel Amprin Lingdo manda ka singi ka let ban jurup ya ki sautali ki jaka ai jung sumar ha ki than nong kandong ki baha papo ka mairang CNRD block ki bakin thop ya ka nong thaliu PHC ka lat dom PHC ka dan klingding PHC bat ka nong klau CHC bat kani ka jinglet jurup jong kani ka mentri ka long kumshi benda ban sngap ya ka jing e ki hospital ha ka bai dei bat ka jing ai jing sumar shaki pat ba bat ha ka ju ka por ban bishar ya ka jing long jing man jong kini ki jaka ai jing sumar ha kani ka singi la senran lang ya ka minister da UMLA ka mairang constituency uba met ba lingdo haringkat ka jing don lang UMDC ka mairang uba bat scam rintathyang Kumjuru Additional Deputy Commissioner uba E Nongbri ka DMHO West Khasi Hills ka Dr. E.G. Taryang ki Dr. ki Officer Sarkar na kitnat rekam repair pat na kiwepat. Nahin. Sometimes it goes to 3 to 2.5 banda years. Bikin dalik kulit siapa kilahap sign no iki bonds pagkibay pag-iskit paturo bentang si keren sabi TikTok si government. No. Iklan ibang kamuli. Kijing duna hungi kibangi gila panira. Samla sudah. So, setidaknya kalau kalian pemakai itu setakat itu tulisan itu, berarti ini kecil. Jadi kecil pemakai. So something is going wrong somewhere. If maternal deaths are also. Ka Sarkar Meghalaya kala shimya ka rai ban pha kattu kat ningut ki Samla ki baladan benta hai ki jing penyat ye ki kam ki jam jungok kai per Thailand ni tourism bandet jungok bat ban pentibet shu ha Philippines uba polling do o mentri katanat penroi tourism ulaya thu ba ka santerik hakinong tho Khubor ka Sarkar Meghalaya kan sa pha ya ki brio ki balatrai hakani ka kam bandet jungok ya ki jaka ha Philippines khanang ba kin la ban penroi shu ya ka tourism hakani ka Jylla uba pol ulo ongru bahaki por bandangwan ka Sarkar kan sa pha ki Samla puli ban pentibet hakakam jungok kai perthai hakate kari unong kitktin ri batmai jong ka India Jane Ambassador Philippines ulawan jungo ya ka Meghalaya Shwaban Shimti ya ka Shuki ha Manila ban yu imar kamat ya ki jingroi jong ka tourism hakani ka Jylla uloong ba utrang ban kintiyo ya ki Samla ka Jylla hakani ka Liang ka Meghalaya ka donro ka jingedai ka bajan bha bat ka ri Philippines namar ki breu jong kini ki artili ki jaka ki bang bha ya ka roi ka siaw ka put ka tem bat ka shat ka kemen kaktien pedeng ru ka dei kaktien paring English ka ba ki breu ki sngo thu mar ka Liang bat nalor kata buon ki breu ka Meghalaya bat ka Philippines ki badai na kinyam Kristan
Ngadang shu yo banyak kendo mantan ya Mr. Harsh Kumar Jain bolawan ban jungo yang hani hak office trekam secretariat lalong teng nongkit tins ambassador juga India hari Ukraine but mentau net hak next stint jungu the posting jungu kabari Philippines di kajing jungo kajing wan kendo jungu yang kalong Kamu Menteri Badai Peit ya tourism kekamsang juga perthai arts and culture namar gidan bun ki aka kiwa kini ki artali ke Meghalaya bat ke Philippines ki yesriam kawai kadai kajing klan jongi hal yang keput kedem kabakiru ki klan ba te ni lekran sepang kumno ba kinaurai ki jongki kinyo ban jungo ke Jylla jungi bat ki jongi ya kari ki jongki bat kumju ba nama kila khamya maki khamsha khamat kumno ba nginyo ban learn ru naki te ni lai penbet ru ba ni ke program ke jongi ke Meghalaya grassroots music production MGMP ngin kan long ke jing plialenti ba ki kena Samla ki jongi ki pamata ki don kumbalai hajar tam apo jong kene ke MGMP kin la ban yo lat ban lek ban pen ka sap ka pong jong ki sha Philippines but ki jong ki ru ba kin yo ban wan sha kene ka Jylla ka jongi. Your purpose of visiting Shillong. Ka Shillong Press Club kabadi ka kinhun kinong tho bat nong lum Khubor ke Jylla Meghalaya hakasantarik NAITUNG arhajar arpusaw kalayo banjit ye kinong kit kam bathamai jongka bakin thup ya u president u general secretary bat treasurer bat lingba ke election balapan long hakani kesngi balapan ya da katanat information and public relations ka sarkar Jylla u ba deimaya el siangshai usha jit kum u president da kabayo khambun vote banya uba jo thank you pat kumju ya uba Rafael Wardri katba ya kakam general secretary pat la job sok da uba savio ti dingdo klam tadan ka jinga khun persha katba ha kakam treasurer kinong tho bat lum Khubor kila ai khambun ka vote ha uba gershom hat ubalak tam khambun ya uba Martin nongklau Hakajinge lang penbena ya ke result election laya dan lang dao Malthus Sangma u director katanat di IPR ki officer katanat nalor kitlat pathai Khubor. Votes and Shri Rafael Wardri acquired 6 votes. So the president, your new elected president is Shri D.L. Siang Shai. Shri Savio Dingdo has been elected uncontested. And for the post of treasurer, Shri Jershomi, please. Gershom. Okay, Gershom had secured 113 votes. And Shri Martin Nomlau secured 50 votes. So your new treasurer is Shri Gershom Hat. Gershom Hat. And now. It has not been easy because there was nothing in writing in the beginning when we were requested to conduct the election for the Shillong Press Club, which is, I believe, is a prestigious institution because all of you are professionals, all of you are prestigious, all of you are esteemed. With that in mind, we thought how to start with it and strike a balance with all the views that every member has in their capacity. Somehow, the members nominated by Shillong Press Club were so helpful. All of you were so disciplined, and today, especially in the elections, my officials' report was very good. That is why Commissioner Secretary was so happy to come down by himself because we reported that it was so smooth. Everyone was so disciplined, and everyone was so excited. And
thank you very much. Thank you so much. Let's hope so. From now onwards, all of us will be together. All the members will be supporting the new president, new general secretary, and treasurer. And you will be having. The idea is the decision in the committee meeting is that the new president and general secretary will call a general body meeting where the other posts will be filled up by election or selection by head count or hands count. So I hope all of you will be unanimous in that. All of you will cooperate with them. Together we can do so many things because you have lost so many things, so many facilities as journalists. So in the days and years to come, for the next 3 years, I leave the responsibility to your new president, general secretary, treasurer, and the new executive committee, along with all the members, his team members, that together we will be able to build more transparent, more vibrant Shillong Press Club. At the very outset, I would like to thank all my colleagues, all my members who have Umentri rangba ka Jylla ukon rat sangma haka sautrik NAITUNG arhajar arpusau ulalej banjurup hakikat tu kat ni ki benta ka rilum garu ki bala syak ta bat syak penjat haka jing shlei bat ka jing tua ka khendo ka bala ja hakini ki sni bala dem ki jaka ki bala syak ta ajur na ka jing penjat kamariang namar uslap ba bala lam sya ka jing tua ki khendo ka jing jat ki surok khamtam ki bedai haka national highway ki long ka titrikela Chibenang Pulbari, Rajabala, bat Mahendragan, bat hakiway pat ki benta. Kajing penjat da ki bor mariang mentaus nem arhajar arpusaw, kala kata shibun ye ki pat ba pat don na pedeng jengki ki bela do yala ki jong ki yeng ki jaka puta bat don ru ki long yeng ki bela do no yala ki jong ki ba yet baton. Kumta kani ka jinglet jungo umentri rangba ka long ban pin I baka sarkar kan hap ban shimkhya halor kani ka jing shakta bat ka sarkar hi kan hap wat lat kumnu ban ai jingeda ya ki nong shong shnong lada kini ka jingja kin wan len shop hakanu kanu ka por kitu mentan kilalong ki khubor ki bawan jipi na ka Don Bosco Media Network.